Ngai kublai step Sunday ka bakman fi barok ki viewers haka kerteng ka bathiang tam unong penyem badu try jeng yu Jesus Christ ti kini kalong ka step Sunday ka por kadang dai nyau duna khandai minute but da ka jing ai jong blai lo penla yang aba wai ka kubor mentaban keren syapang pat kawai ka topik sibet lu ngindan ki jing seng ti ngala perkhat am ta ki jong fi viewers ba an ai nak men step kat ba ngam pat let sinu ban ai let ya ban yalap menen ru ngidang wan yalap sha sneng bat kila jah kamba tu ki bri gila yok ya in sa pelat ke video sifi bat sapet kenang kini ki video di mentak step mas ngau ba kadai ka sngiu blai tingan dan kamban pesai fi dak tien jong blai lo ai ni ka jing ai ba men step abang ki ala syong khmat jong blai ki jing duai bat ka khubor ka bangan kran ni fi mta kalong syapang uthi ka jing kthang utiet ka jing kthang de ngini puli shwana ka kitab jong ka jing start ka kitab proverb kalnam ka basa ka khat ka ba arpulai fini plate lang mat nga gi bible akani ka por ka kitab ki jing start kata ki kitab proverb kalnam ka basa ka khat ka ba arpulai hikdin ba angkum ni to recap ialah ka donut da ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim wi ngan ong fi kham hun sin mangi ki briu ka julang mo wat kini ki belayo ka jing penem ki bela kop yo Jesus Christ kham tam le ngan ong fi ki bam pat ma yo Jesus Christ ki kham ken ko re ka e ka bashaban ki kham ken ko re ka mat bun sin ladang ipang ka mat ngilat shu doktor ong di ki dan ki brio le ngan fish ki western countries ki bala kham dan kham ki da di ki jing di ita ki antioxidant mau ki ban pen khut yo ni ka sni do ban yada na tu ka aging ki am handrai ka bible pat ka kran da kumoi kam dai ka sni do ka ban mi ka jing em jong fi kam bun sin ngi ki bring long so concern ani ni kam long khen ko re ka ni ka mat jong ka ban support no nga ong ndai ba kam long ka ba ha ni dai ban long discipline ban bam ban di ka badai batai mat ngi handrai ni laju perkhat moi ka ka badan sepok ka do nu proverb ban be bong to recap ialah ka do nu da ka basumar nabanaka kiwan ki jingmi ka jingim pi kumba kitu ki balet le jem ngam dei bang pandram ki nga internet ki kila ban sumar hai kamat kila ban di itu ki jing di supplements ai handrai kani ka kamat kan select no aku ka por tingi dan kam tam shu amang ban film dei ban sumar kamat handrai kam tam shu ka kitab proverb kong ba fin recap ya ta ka do no da ka bas sumar ka ni dan kam banda sumar ta ka do no naba naka kiwan ki jingmi ka jingem namar dai naka ni ka do no ba ka ba mi shabar ka jong bri fi uji sukra la kran sha ya gospel aba kitu ki farisi ki wan ban pha ban ki accuse la ni ki mudoi kitu ki senran ju su bakim takti shwaban bang hoi kalong ka badai ban takti shwaban bang kam dei ho rayu jisu kuran tu wong namar bakilong concern ni kilong kham khen kor tangi ka ni ka bashaba o jisu la snang ki tu wong ba amdei ka barum chapo ka pensni bring ka ba mi na chapo ka ba mi na ka do nu ki jingmot ki perkhat babra ki kam aurea ki bishni bri mo
Bat kinu kiba mi na sabar kini ba pentinget na takadau ka kita proverb ka kran yang tahu jisu kran yang tahu tingan umlet jorong anlet kawai ka banta mata ka ba ka kita bangi di ban ya da bhai na ka donut na kani kawai ka banta ka topik ong fi ka banga ong matne ka dai shapang utiet ka jingthang ko kidan sibun ki bangi hap ban ya da ya ka donut nrei ngan kran menta shapang uni utiet ka jingthang ni ka key passage ka bangan puli fi lani kata ka mat padan jong tin jong blai ka bangin pusan ni kadai lengba ka shiti shaki hebru pe unong tho shaki shiti ki hebru fi yang nong tho jong ka shiti hebru nyimtip mano badai di bible scholars kim hadu menta kadang dan ka dibi lada ude pol na mano batho ngimpat tep hadu mtan re uni unong tho shaki shiti shi hebru ha kalen nong ka ba khat a kat khat ka ba khat san baska phagani kat khat ka ba khat san wong da ka ba khmi banya yo don uno ubriu uban kat shaka jing ai ublai yo ba uno ru uthi ka jing thang ubada mi slun un pen khu slai ya pi badda uta an yo pen tinget ya kibabun an ban biang sesien wong da ka bakmi banya yo dan uno ru ubriu uban amkat shaka jing ai ublai yo ba uno ru uthi ka jing thang ubada mi slun un pen khu slai ya pi badauta anyo pentinget ya kibabun mang fini dan kamban da hai ka do not now new tit ka jingthang wai tit ka jingthang an ong fi u tit ka jingthang an ong fi dei ka to ka jinglong mong ka do not fi haba ngi sha pen mong ka do not dano kani ka do not ka mong bat haba ka mong ang kambun sin ada ngim ya dai kani ka do not jongi kan rong kani ka thiet ka jing thang mod u tu thiet u ba phimla ban ma shu ino pi u thiet ka jing thang mod ba o meta fiat fi kaman nei an rei fi kandu ya sura ya tu briu la ne ka briu o ba pen sngo si thang fi bla le ki ai ba along palat bani ka jing perkhat briu teng fi kumbu yu new thiet ka jing thang bat haba fi i tu ubriu kawan ka tu ka thiet ka jing thang fi bat fi smau si fi slai fi bitar fi dam bat fi do ka jing sok borok si sni takadau ka ong nok tin jong play ba new thiet jing thang open ku slai ya fi bat uta nyo pentinget ya ki babun bat ndai ka ta tau new thiet ka jing thang pentinget fi uniu thiet ka jing thang mane thu fi amdei banga syukrani fi tang banga tip ya ka tin jong blai han rei ho ka baning kong de ka dei ban tip ya ka tin jong blai ni dei ban ai priority ni dei ban ai kham ko re ka ni ka tin jong blai rei ka ba ka bang kwa ban ong fi nga kran ru ya ni na ka experience ya ka banga la ma ka jing im la jam to mani thu khna khndet fi shapang ka jing im la jam hoi ublei nadu ai ho ublei bu ai kimi kikpa kiba sharai kiba ie ublei imei long riu duai ba I paru mani tu fi ila sabhai ni ila yalam ni ma katkum ka jing ai jong ublei ba imei ilong sha riu duai ibang ai ho ba dai leng ba imei ru ba pa yo ira jing penem ba nang tu kisah sedang bang lang banya duai man ka step how Jesus Christ but ngala man ong fi ba imei ba ipa kilong faithful hadu ka sni ka jingyap mo hadu ba ipa imei shong haka nya shong lam sikun ba ipa showing klat mo hadu ba sni ting ai ngo ublei nam ta kani ka burong ka jingiro show ublei ti imei yo shisha ya ta ka ngala man ong ya ta ka kumbau ka kitab proverbs nakalai huai ka ong ba ka jing bah beri kalau ka ba thala dari kita ki ba shifting utrai kata kan thai ka ba shifting utrai kan long ka ba ala yaro ngala manong fi ba hadu ba jing long teman
idan ya ka jing shat ting yu blai ti tong anum le than shatan rei matang an ong fi an ye thu fi ka ka baja ka jing em jonga ho blai u lakran adu dang kham khana mo i ju yalam ya i ju yalam ya sha banduai hibri u nei rei ka banang he ong fi ka perthai kala yo namar ba ngau ka tien jong blai kam yo ban su thi ka jing em jonga Andrei hadin pat ba ngau fi nga la shim Sunday school charu Andrei ki jingmo jing perkhat jonga di long baja khlia shari pet itu video baja khlia ba kani kala bam krun sapo bat ngala sha expose sin ha kasen Andrei hadin ba bleu lawan ra biang shika jing kala bongot u bleu la pentamai ka do no cuma aku mani thu fi ba bleu la pentamai ka do no cuma ula wan ra pat la pen im ula pen chatbot la dan gitu ki por ngong fi ba ublay hadu umtar ka jing ay ublay ulay rap ban khiem step ban duai ban puli ektin jong ublay handrai ngan itu fi hapadang kata kawan kani ka jing pen sitam bat kak bang anak syakri ublay kawan kani ka jing pen sitam ka ba ha ka tu ka por ngam pat long mecha ka ektin jong ublay bat ngala bitar hibriu fi ngala question you blay ru ngala kali you blay ru ngala atrai balai haba ngala mik na kani kapop ngala i gi jinglong barem ngala syakri mi ngana mut ba mentati na ka kandan ka jingkemen kan sok ndrei pausi ban kiwan gibor baman lang ba kibri ba ki penshitam ya o penshitam ya ni baman lang ba kibri hadu ba kai ka bangale akhmat jong blay kalong kumba persya iki kalau ka persya adu ba ngam smutu su bat ka poi uput adu ba ngan ong fi ba ngabitar iki ba nga retaliate iki ngam padan ke tu ka jing ka macor ti am tang kata ka poi uni uthit ke jing thang adu no juma ngam fi ngala ha tu por bleu la pendap yang ada mensiam ngala syakri u ngala sedang ban puli ka ba ngala sedang ban tho ini social media bleu man step ukuran yang Andai hak jing syak pensitam bagi ni kimen simbaman yo rom hak itu gibriu ki badang ai jaka ki torture nga hadu ba ngan ong fi ngam nang ban yele hak tu por ban sim ya ka shitish ki afasas ban yele ki men simbaman ngala react ki bat hak ta jing react ngala kran ki kitin di bamdai bat hak ju por tu thi jo jing thang urung hadu nu bat hadu ba kasdang ba suki nang tu thit ke jik thang open kuslai open bitar bat kala poi ka por baong manle yu bang syakri blai haba kimi i ka pangale nga expect na kibri fi ka expect ni ka false expectation ko de ka ba sniu ba fi syakri yu blai fi expect ba kibri bin buram fi kibri kin sngo tanat fi ka khtin jong blai ka ongno lada fi syakri sya ya khtin jong blai lada fi ladan ga jik pendap lu mensim jong blai kindan khambun kibri kiban ngan ong fi kiban isi fi namar uji sukres omno la dala kila isi ya yang ya fi rukin isi fi ni sa sya pen sitam ba ni no ka ja sya kani man shwa por bang empat syakri sya yu blai aba kitu men sim baman kiri saat ngalet sya jing sang man laksan di mjudan ai jing sya pen sitam rai hadin bang ala pendap blai kiwan men sim baman ban tenju ban trai bar bang adang long khulung ha jing perkhat ha jing san kitin jong blai ngala riak ngala bu ini uthit ke jing thang ngala bitar iki bat ngala dom ru yu blai ngam fi ngala dom yu blai bat de yang ta ba ngani thu de ki banai le se la ni ngan ong da ki snam ba hau ni uthit ke jing thang yu rong ngam sim la syu ban puli tang kai bible ngam sim la syu ban duai ngam kumbang dai ban duai itu ki jing ki sitang senya ki jing ki men mi bat puli ki ja la ja hi bat kila yo rong ni men sim baman kini thit ke jing thang ban ngala poison chaka pop mon fi men mi jaka bangan puli ya ka ktien jong blai ngala pet da ki film ngala pet di videos ngala penet por bat kam dan ka jing sok ka men sim ngam la shoot tang menduai ru hanai nga ayo yu blai pat ba da ka jing kran jong ki syakri yu blai ki blakran ya ka ktien jong jing shisha ngala sedang ban sotu ba ka jingele jongi kamdai ya ka do ba kasna pi na ka shiti shi afasas
ka jingele jangi kamdei ne ka do snam rai ti gimen simbam nang tu ngala sedang ban repent ne ban kala ka bomot biang ban phai shublai ban pen khut ya la ka jong ka jingem dak snam jung bat ka sawan tu ka jingsok ngala sedang ban ma bi ti briu ki ba pen sitam yang ngala sedang ban duai ki baha bala duai kelawan kan ka jingsok bat habang layo snow ya ka video ko amba la da ki briu ki pen sitam fi dei ban yede persya ya ki tu ki men simbam amdei ki briu te hoi dan tak haka jing keren ya ka jing shisha fi haban keren da ka jing ye ya jing shisha fi haban yang scam haka jing shisha fi mdei ban kan ran din no hadin ba fila pen sitam ubaman un pen sitam fi hadu ban pen lep ya ka ding jong fi ni tu hanrai la da fi snow tu ba fi yang ka jing shisha fi yang triang wala fi dan marwairu ba fi dan marwairu fi yang scam hak tin jong blai hanrai da ka jing ye ba fi namang su ko ni ka do no fi ni habang hilat show Jesus Christ ni panbor uban yu rat kini men simbam deh tang ala sedang ban sngau tu ba kumnu ban am yele ba kibriu rei ba kasnam ne ka do rei ban yele kini men simbam ala sedang ban dem kho stiu ban thang da ka ding jong men sim khu na bu Jesus Christ wangan ten baptis fi do men sim khu ba da ka ding ala sedang ban thang ka ding itu gipsen ki bapa haka jingem bat habak nga sngau tu syaka dan kabor ha itu gipsen kila ja kila syatang nga ban ya ka jing ya ka protection ya ka ni ka do not fi hak ban yada hak ban dan ka hiting yada lara ka do not jong fi kalau expose ne ka mi pa sabat ada kiwan ki atak ki beri fi on fin snosi anong fi nya ka ni ka jing pertai gambun ka jing syakran ban fini di hak itu ki social media ka tam Facebook bang tho ki jing syak ki beri ki kran ban ki dan ki baong bang yalap lam le namar balai baka kta haktin jong jing shan roi ngani tu ifi kamong su ko no nga duai na mata kitu bakran persyaho nga ngani tu ifi daga jing ai jong blai nga haban pensyai ki baka daga jing shisha ka ai bong ikai ya ban kala ka bamot na ki pop na ta ban yo pen baptis ha ko ban yo priang men sim ka daga ba shisha na kitu jong blai rei ki brio ki bang patlat lu ki badang dan akan yang kin kan persya ifi kini le persya fi rei hakatu ngidei ban keren ho ga jing shan rei gim dei ban bu yo thit ga jing tham bangin mom fi kin jing keren ban kin man ki jing sha ban ki jing atak ban mod ba fi syakri u blai fi lawan syaki hima jong blai ba sultan i no fi ya tang anong fi tang fin lingo ba hapor ba fi pat syakri u blai ka jing em ka kham jai fi sha atak fi namar blai uri tengan tu men simbaman tang ba ka jing em jong fi tikna haka bakut fiti kena ba fin poi bo blai rei ha bo blai pat lapan km syai fi lawan ra satu ka hima jong blai tang anong fi kini ki jing sya pen sitam kila ban wan ki bahayeng hasam jong fi ki jing sya pen sitam kila ban wan ki parlok jong fi tang anong ka jing sya pen sitam kan wan naka balang jong fi ru bat tang anong ke jing sya pen sitam ha ba fila mani syai blai fila kala ka bomot fila phai ni ti pau fila pen baptis fila yo priam sim ka tang ka jing pen sitam kala ban wan na ikurim jong fi na utunga jong fi na ka tanga jong fi kini kila ban jang na fi ngimla ban expect ba ngia hak tinti jong blai wa fi na hong kin thak ti fi kin thap na oh chabas fi ndrai kin wan ki attacks ki spiritual attacks na fi ki babon na kata daw ba Jesus Christ wong tu syarai tu duai ba fin am ha ka jing pen syai khani ka jing pen syai jong khani ka uthit jong jing thang ru de wai ma concentrate ba manta man kran fi tingi hapoi ha kata ka level of maturity ba ngin syam hakmat Jesus Christ ka jing duai ngan ki tu fi ka de ka ba ya rap ha ban protect ya ka do no ka jing puli kitin jong blai ka jing snow tu kun no fi ni haban snow tu ban kieng atiap shiti shik Ephesus ngan puli fi kumno bangin yele igini men sim paman pan ka shiti shik Ephesus kal nong ka ba nri shiti shik Ephesus kal nong ka ba nri fi ka tin jong blai tungin yele lang kong kumno bangin nang ban yele ban yada igini men sim paman ha kiwan atak kini men sim paman bun sin kiwan leng ba ki jing berkat jungi bat kiwan leng baki beriu namar kini kimen simbaman kiri ki bamdan mat femi ki penan kami ka mat beriu bat yu te dengan itu ifi pa ka tin jong blai ka ong
habang itip pat kumno banyale kita ngau ifi meneng akran syapang ka jikthi jing thang bam dei ban bu ndrei kumno bangin yale banyada pa ka tinu blek ong ne hakabawai no tulong ki bakhlan ha utrai bat hakabor ka jing khlan jamu tu king no ya ka jingking atiar ka jamu blei baro ba fila banyan persya ya ki boithap usutan pen kat khat ka baar snap ha khat ka baar la dadan ki ba atak fi la dadan ki ba fi haba fila syakri ki wan ban pensitam fi ka jingele jam fi kam dei ba itu ibriu rei kal nong ba khat ar ong kum ni ko naba ka jingele jongi kamlong ya ka snam bat ka do hanrei ya ki hima ya ki bor ba iki nong sin shat per thai jong kane ka jingdom ya ki jingbaman ba kenjaman sim ha ki jaka beneng mur ka jingele jongi kamdai ba kitu gibriu kadai ba fin duai kitu gibriu fidai ban te ban ko mi kitu gimen sim baman gi badan kitu gibriu pat fidan ka ikhtiar ban le ekta fa fidan yu men sim ko fidan ka ikhtiar fi te fi kom kan jai mani tu fi kalong ye kalong sam pat nak khat ka ba khat lai ka omno na ba kum ta tu fin shim haladi ya ta ka jingking atiar ublei baro ba fila ban yang yele ha ka ta ka sni ka ba sniu bat habaladap ya ki baro ban yang scam wong tu yen fina markata bala panpo ya la ka sengkai da ka jing shisha panpo ya la ka sengkai da jing shisha ka jing shisha u de Jesus Christ ani ka jing shisha ngila banong ka tin jong blai bat bala kieng ya ka jing da sadam mang fi habdan ka jing da sadam lada fimdan ka jing da kani ga do anur kalong expose oh pinio shibun ki jing jen thot Jesus wa Christ wa shibun ki jing jen thot kinja Sibul ki jing penmong, sibul ki jing sapun sitong ban haba fikran ki ting jong blai. Fiong ngayeng nang ni fi supat fiong ada ikman bahau tu briu jong blai uyan. Rai fi jutep kat no ba ni hab ban ya deng ba. Ki jing sapun sitong, fi jutep kat no ba u blai u pram. Kamdai para ka ba syuyang ni da ka nga ayu u blai ba de ka jing ai jong blai de mun sim ko. De ka jing ai blai bang discipline ban duai ban puli ki jong blai. Dengan itu fi man petang biang tu yang fi namar kata kabala panpo ya ka sengkai da ka jing shisha bat bala kieng ya ka jing da sadam ka hak in dai ka jing da sadam ka hak jong Jesus Christ bat bala phang juti halaki kijat da ka jing lakloi ka gospel ka jing so nalor baro putet finda shim ya ka sti ka jingat da ka ba fila ban penlep ya kisum ba me deng baro jong baman tang baman wan ba gi jing perkhat fi ani tu fi dan na prem yang fi la se kiba fi patch show pastor ne fi patch gibril tang tu pastor umla wan ai attention ni fi umla wan ai por fi namar uru de tang gibril de ublei ubun gi kam la se na prem jong aru tang gidan gibril man ai tu fi kiba ngala syakri bat filayo ka jingkerku badan kipor ngamla ban shim gi phone jong fi ngamla ban response gi phone jong fi call jong fi namar labun le se ka ni kapor fi bu yu thit ka jing thang fi dom manong fi katakan pentron ye fi ti hoi mangi ngim le khrang nang ni bangim shim ye call re ni dei tam ki briu ada tam briu ngamla ni re ngong fi ni dat kampat bangin mong bangin pet fi pet sangaru bayalap nang ye tin jong blai and rai fin pet show Jesus Christ wa ublai upenan kam ini and rai ngim de ngam de ublai ngamla ban shim ya ka jaka ublai ubla ban pet fi ar pusau benta into 7 rai nga dang rai ublai ba samthia mo ba ban duai shibun ki briu arang long limited te nga keranya kani ban pen fi ba ka jingmong teng kalawan wan naki leaders let's say ngim shim lala ban ai attention fi let's say fi mong ka do no rai nga ong ketua akti jong blai ka tu ka jingmong ka donot ka jingbu not ka jingbu jing pihun ka jing snew fi ka tu kala ban penmong fi kala ban bu ini thi jing tang dre wang nu Jesus Christ wang shim no ka ding jing da sadam bat ka khat ka bahan dre wang nalor barok putet fin da shim ya ka sti ka jingan da ka ba fi la pet ba ban penlep ya kisum ba me deng baro jong baman finget hano finget hanga te finget hau Jesus Christ to shim ya ka tu ka sti ka jingat ong tra Jesus nga shim ya ni ka jingat ka sti ka jingat tra nga shim ya ni ka sti jong ka jingat ba nga penlep ikini ki bor jong baman nga penlep ikini ki sum ki ba me deng nga penlep ikini ki jing pen shai fi umen sim baman ani tu fi wan leng ba ki jing mat perkhat ni fi kum ba umen men sim jong blai ru ukran ni fi leng ba ki jing mat perkhat
umen sim baman ru wan ban atak ini. Wat hakani ka por wan ong fi kidan beki atak mrai habangi shim ya kani ga sti coba jinget ka jinget jongi kam dei hau brio ka jinget jongi kalong hau blai habangi inget hau blai nganong fi fila ban shim ya ni ga sti finong apelep ye kisum baman buan apelep ini ki buan ban atak ga dok no jonga ban pen try sni yu brio ban pen bisni yu brio ban bu ini uti ka jing thang apelep fi habangi nang ban le kani umut kaktin jong blai kam tu yele persyak ya baman tu phat yap no fi phat yap dan bor no fi pat nang ni ruang tu siem ru ya ka jing dakhli ka jing penem fiap siem ya to ka helmet of salvation kum ba finya skuti fidang ya ka helmet kam protect fi no fi tang na ka jing ha fi rei ka tu ka helmet ka full cover finanya skuti na bike na ni tu fi ka ya dai fi ni ti khnyang ru balik orang yang kata sisin nak jangannya skuti tinggal khamdeng itu ka full helmet mo kare ka yu wan wi kham ai dan yang nam ni kamong ni fi hadu kat nu tayo ka dat ka thau pro nam ni tengah stu waktu ka helmet ka ya dai ni te ka helmet of salvation ni ka jingda ka tinjong blai ka ka jingda khli ka jing penim ka long ba fin protect ld nakini ki bojong baman duan ye Bikan mau ka iga bau Jesus Christ ka di nakal bri lawan nga yang nang fino haba wan ni men simbaman ban pensoi ban ai bangan bitar hebrew ne bangan ha teng kamla ka nang fi kamla teng ba finland na ka jinga dam reka ublei wong tu wat jisu wong tu bitar wat le pop kidan ki por rei ba pin pen khut nam tu fin mak no bat am tang kata ba finum bu no itu hebrew ba fin duai sha bu blei nak transform ni ga do no ho nyimpat long janat wat lau bleu la pelak lo jing nagi pop gitu ki batek merah re tidang dan kijing bakla ki bang hapkan fast behap ban kala ka bomot man sni le sib kala ban long ha ka jing ya dai bi bri te kai mo wong ni u pol shiti efsas ong no kan ban bri waktu siem ya ta ka jing da klik ka jing penim bat ka wat lam men siem ka balong ka tin blai na ta ka da ong fi ba ni dan kam ya ka wat lam ni dan kam ya ka ni ka tin jong blai ladang i semau thu ya ka ni ka tin jong blai ni nang ban yele persyak ya kini ki baman ilak ban siem uji sukres kat uji sukres anong fi de khon jong blai haba la hang tu la ya tu gospel matias bala hadim bala pen baptis u blai long ala i khon ngau ni de khon ba ye jonga ba i la ya paro ba wan ha u kum ka do jong paro ba wan men sim khot ba hal nong ba saw lai tu bala pendap shabun le ministry uji sula dap do men sim khot Bagular mesin berkhut la rayu syari cloud sau posting la sya jingen hadir sau posting nang fi baman dang wan tes kamu diu kino nang wan tes yang ai pilih gibriu kat yu jisu khunu blai bo tablet ya scripture udai mau kutien udang wan tes ban tenju pimut kadai ga basuk se bangin cim kristan bangin nom syak tenju lada fi kwa sya ga jing sakri bo blai kan tiu fi hap ya ini jing tenju but bangin lat ban dikini jing tenju ban dikini jing ki bau paman ban yele kalong bangin tip hai ka tin jong blai fi aborbon ong fi hot nilet ka street preaching nilet ban duai tu ki bapang ki boyo khya andrai ka haju por ni ai ga jing kai fi kumno ban yada fi yel din akan ka tin jong blai ngar man itu fi ngapet pat ki jing kai jong ki wai om dei tang ba labyang din ring ngapet ki jing kai jong ki wai ngasngap lang ki wai ru kita ki YouTube videos di baki wai hikai bat kaju por ho blai hikai ngar mai share lang ki te ko ong no to shimru ya ka jing dakhli ka jing penem bat ka wat lang man sim ka balong ka tinu blai da ka ba duai halakasni ha ka jing duai bat ha ka jing kerpat baro do man sim fi shim ya ka wat lang man sim ka balong ka tin jong blai ka long ka ba em ka ba khamnap ban ya wat lang arliang serti fi shim fi mat no ik ki jing pensoi jong setan om tak kata fi duai how men sim fi kadang kam ban duai ni fi duai men sim no ka jing duai tli ko de ka wei ba fi duai men sim anong fi habangan nyak kali fi ka tin jong blai kani ngai thu fi kum no ban yada yal din ka jing mong ban yada ka do nut namar ni ki proverb song la itu me film ne sawar pulai ila da puli ba film ne wong mo bangin yada ka do nut namar blai namar naka kami ka issues of life ne kata ka badai ka jing penim mo tinga batai fi hang ni kumno bangin yada
ya ka do not jungi mo bangin ya da ya kata do not jungi tikidan ki ni di batep ya ketin jong blai pa fi uang bangin recap uang kumno to recap ya la ka do not da ka basumar na ba naka kiwan ki jingmi ki jingim kumno fin recap ya la ka do not nagi bor jong baman nagi bor jong jing china nagi bor jong tu ban bu tu thit ge jing tham kadai ba vitep ya ketin jong blai nama ka ketin jong blai kadai ka wat lam arliang serti ka ba khamne bani wat lam arliang serti kaba ong o kaba khat pra wong da kaba duai halakasni da ka jing duai bat ka jing kerpat baro hauman sim fi ni ban duai man lakasni fi ju kiem mo man step ban duai fi ju pelet por mo ban duai man ya ban biang Jesus Christ wong to duai to syarai ba finam ha ka jing penchai fi dalam fi ban ya ka jing em kristan kam dei ban sia long lang len fi dam kam ban bet ke to spiritual standard fi dan kam kumba pol wang ba fi mare tham ba kum tu ai nu sai tu nong mare ba ya mare tham kum nu ba discipline ding ha ban discipline ngam fi ya ban ki nak step ban pet chu try ban bu sha ki man ngimlat na gini gi bojong baman kele mangi ngilet ban yele ki ngilet ban job ban sim ba ngilet ban job ban sim itu gi bojong baman kiri ak ni na kele persya ni nrai habangi dan ka jing duai habangi duai dau thli bele ka jing duai thli kalang ka badan kam ai tu ifi habang syam akali bangan let shira jing trai ka banang nya asyadap lu mensi ngaba syam step adap lu mensi dar bakran ni thli ka jing kran thli ka ngai na pol pa ngan peniti na ka shiti ki nong koren bang nong ka bakhat sam bele ka dan kam dengan ka jing duai thli du kalau nong ka bakhat sao ka shiti upol ka shakinong koren ka shiti ka bani kong pol shinong koren mo kalau nong ka bakhat sao ka khot ka ba ag ong ni namar utaw bakran da ka thlit bomtep kren ha kibriu hanrei ho blaiken namar amdan uwei ubas ngau thu hanrei ho mensim ukran ni jing mayan ada fikran da ki thlit nganong fi ha ba fila pen baptis fi no mensim khot waru baman lu sung thu hi ti ukuluma khli fifin pibu e ubaman ka jing kuluma firu fim sung thu tang blai ubotep bat kane ukuran ni jing mayan aktin jong blai bat snap kalau nong ka khat ka basa utaw bakran da ka thlit bamtep utay ladi henrei utaw bayatul pa utay ka balangkan kumno fin tay ka balang la da fin pat tay ladi kumno fin hikai di kiwai la da fin pat hikai ladi finom dan buar kanum dan ikhtiar fila ban hikai ya kiwai nak jing mat perkhat nak jabiang mereka pher ba fikai da ikhtiar jong mensi maku aba fila tay sho elde wong utaw bakran da ka thlit bamtep utay ladi fidan kam ban tay ladi nang fi takada pol wong to duai ha mensim wong no da ka boduai halakasni da ka jing duai ba ka jing kepat baro ha mensim ba da ka basuma syafang kani ka jing minat ba ka jing kepat baro nak banta kiru khut baro ndai tang yaldi fi duai ki weiru o ka jing duai thlit ke dei ka wei ka bayara dengan ong fi ni dan kam ki principle ban yada kum no nak kani ka thit ka jing thang ni dei ban let na show Jesus Christ ban mak na itu ki breu ban duai na mata ki ki balik sneer ni ban duai na mata ki nong show ni kani hamot ba fi finum kran ka jing shisha haba ki kran ka jing lam le fi dei ban yang ban kran je jing shisha da ka jing e ba fin scam dei hang ta ba fi le persya i bojong mama mdei ba fi tieng no bangayo ban kran ki shisha am kam long ta abang ilat ni hap kran ni ka jing shisha andrei film dei ban mong ka do no te fi dei ban protect do Jesus Christ u hayaki farisi u ai dan fi ji yam what we honest nang pen baptis wong i farisi no wong oh habaki wan chaka jing pen baptis wong oh pi ki khun ki siu ki psen wong mano bala mana fi bafin wan chaka jing kala mo ne fin mi no nak taka percaya hari uang saya usok jama jing kala ka bamot ukran ni kitien re ka do no jong upat ka kran ni ka jing shisha la yada abang ikran ni ka jing shisha da ka jing e ban pelat iki brio ni men simba man ndai bang isi iki brio ndai ni kran ba kitu ki brio ki syate sakum de bo jong baman aba fikran na kata ublei dunia da itu bana aingu ublei syaba bada ka jing ai ublei usai pat yang ngam Vietnam syusha bana so tu bo ni utit ke jing thang de wei ba bang ni hab ban wen no ni dan kam ban wen no nama lada ni wen ni tu fi open ticket ka do no open ticket ka do no finom la ban duai
Finumla ban syakri ublay bat fin kin sawan ki jingmut perkhat kiba harukam fin sapai ban syakikam kiba jakhli haru nau niu thiet ke jing thang di ngan penkut no arta dengan ka jing duai lada dan nafli hinu kiba dan yau thiet ke jing thang akan ka por songan penduai plano let's see kat ba fi pet dengan video fi kan mau let's see fi dan ka thiet jing thang yau lock ya ka lock yau tengah ni ka tengah ni gi bahiem bahasam dan fi let's see fila kala ka bomot la pen baptis fila yo priang men sim khu fila yala fila syakri ti jong blai let's see ka jing pen sistam kawan na ka long yeng jong fi nagi bahiem bahasam jong fi gi bam pat mat yu Jesus Christ gi bam smok thu ifi nganong kinum smok thu hiru ika ba file la da kim pat kala ka bomot kim pat mat yu Jesus Christ fi they ban expect nim they ban expect ki bakin ayu ring they expect kita ki jing pen sistam kinwan tina mar ki men sim baman ki rong ki fin map no ki fin duai na mata jong ki hoi fin hap kran ni ka jing shisha ni hap long fang ka jing shisha ni hap yang scam ni mla ban ya compromise ni ban ya bot lam na ka ju por pat ni protect ka do no te plan no ikini ki jik thi ka jing thang itu iba ba snap ni video ni por kan ka pelat lo je fi dan thi ka jing thang mata plan no traji sunga plan ni thi jing thang wan ban sat khu ja snam jong ni tra wan man sat khu jang ni pelat lut jang aturan itu ikong ni badan thi jing thang plai ka ju plang sat khu jang dak snam jang ni pelat lut jang dua itu kiba penstam fi bat ada fidan dajer kertang itu iba filabu thi jing thang ngalabu thi jing thang ita haka kertang jang Jesus Christ ngama no ngaduai bala da kalong ka bala fila ban funu compare Rai haba fila pelat lu dia kan wan ka jingsuk mang fi kan sawan men sim ku setrai yang fi. To ini dua no ini penkut. Atraji su bakodor ha kan ka por traji su ni wan khmat jong ni troi. Menyelap ni thiet jing thang bagi ni ban wen wa troi adam duai troi kinu ki bapet kan ni video itu iba itu ikong tu kena samla bala syak penmong la kalong kanu ru. Rai fi di ban ma ketang jong Jesus Christ mar bong Jesus Christ wong la da pemma me ke jing palat jong ki wai. Kum upa jong pi bahab nang umma pide badan ka mensim coba jing yama bat plan ikini ka ba finang pla mau mi no kitu ki mensim baman come on right now in Jesus name kitu ki mensim baman ki coba jing thang mi no ni ba mi no ni kom pelat lo iki set him free in Jesus name pelat lo tra Jesus akartang jong Jesus Christ kini ki mensim baman ki mensim coba thi coba jing thang yurat akartang jong Jesus Christ ni shim da kani ka watlam jong mensim ba khamne ban an liang sakti ban imat no tra Jesu ki thi jing thang ni shim tra ya jing sha da shadam ka hap ni shim tra Jesu bakodor ya ka sti jong jinget hami ka tra ban pelip begini ki bor jong baman tra Jesu bakodor ni deng no tra ya helmet of salvation lentik kata ka jing da khli jong jing penim leng bangi pan ya ka snam jong mi tra bangi nget tra Jesu bakodor ka ai ka bam la le ka ding fna calvary bala thiet ini tra bala pen khut ya do no jong i bala pen khut ya tu do no ma tra bangi shim na kini ka gospel jong jing sok tra Jesu bangi em ka jing sok tra gibril Matra Jesu bakodor nin shim tra Jesu bakodor yo panpo joka jing shisha kan tra jing shisha melong mamiu jing shisha ka khtie jong me galong ka jing shisha kan tra sasin pat tra tu da kar khu ikini ki ba pet tra ka na pelat lo iki kan tra oh tra Jesu bakodor ha ka kerteng jong Jesus Christ man Nazareth amen tengah kerpat ifi bala da filai kala kaneka video shaklai rap ifi so ban share ban like bat fin klik itu notification button khnang ba manong fi ba fin yo shoot kini ki video si banang wan na benta ka buram jong play yero itra ku play sibut